Komisi Bentaban ajeng irap ya ki samla don sap ka jela ki balatur seprang ban pen I la ka sap ka phong ka bagi dan ha ka jing yakop ha ka lempung beper bat ki wei pat kari ha ka khat artre unai lar araja arpusau ka Nativity Higher Secondary School Alumni Association ha ka jing lam uba ken pam kharling do president kila lej ban ajeng kersan ya ka samla Banrihun ling do da ka song Pisa Komisi Bentaban yarap lam ya ka bailenti bat ki jing don kam jongka kan Nativity Higher Secondary School Alumni Association hakajia lam uba ken pam kharling do kila lej ban yakendo ya ka samla Banrihun ban ai ban siam ya ka khnang bakan la ban wanra buram ya ka school bat ka jela ha ka lempung ka bakan sale yashim banta kata ka World Arm Wrestling Championship araja apsau ha Moldova Nakalyang ka association kala airu ya ka song Pisa kum ka jingkit bok kit riang bat ka jingkershan ya ki jingdon kam jongka Akategas ngi lay don lang uba ken pam kharling do president uba Dennis Nongsit SDSEO but DSEO ka Southwest Kasils District Father Alphonsius Walang ki khana school bat ki wei de kumban shukro ka samla Banrihun ning do khan riusnam kari ka khana school jong ka Nativity Higher Secondary School makurwan ka basong ka class 9 but kan se shimpanta ha ka World Arm Wrestling Championship araja arpusau ha Moldova ri Europe mantausnam Haba ajing kran ka samla Banrihun kala ai kublay ya barok kibre kiblay rap ban no senyang yaka kala penpau ru ikajing thrang jungka ban let yakun ya ka World Arm Wrestling chari ram bat ka kermans kam ba anda kan wan pai kan sawanra ringkat ya ka nam ka buram jong ka school ka jella bat ka rihi barok ka wei so kuman shisha ba mentanga yo alat kalinti ban let ya kai te hapo Europe da kajing ya donation lam jongki pajba ne ki past people wat khamtam rasngo ban aingu nakamta nakane kapo ka school Nativity Higher Secondary School ba kila ya donation lam kino hikairu kila ya donation da kamesim ka basbun ka bakmen bat kumjur ya ki para school ki jonga ba kila donation wala ki donation shpo arpo hanrei ngalala ban poi hadu hangtai hapo Europe but nasu ban ai kuble ifadaru ba ilaju ai mensi benga por shaka por but hamtamru ba ikirang ba bakilawan mene yaki sport jo kadi SO but yaki past people but kumjuru ya pi ki media ba andang lawan kainang tay na po Europe ngan wanra kanam kaburom kamtam hapo kane ka school ka jungi hapo ka district ka jungi bat ha ka shnong ka thau ka jungi bat hapo ka yim ka sem ka jungi bat kunjuru hapo kari ka India ka jungi Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mantoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya